Và nâng kong nga sngo ban pan pau kijing sngo ya ublei trai kanrat ublei lam bolari la sumar ya nga bading ilang baro bangilong kumni kum bangilong kum emily uba kipat ba ajong ka nongpo kontunsi la penjob yang nga sachisin akan ke election akan ke snem arja kulai nga sngo ban ai kijing kublei ka bakarpang bar kijing sngo ya kipat ba jongka nongpo kontonsi baro kawi ki bala ai biang gejeng sania enga banlong kum MLA jong pi ha kan ke kenti ke pemerintah bat nga pen paur ujing sungu na ke benta jong ka parti UDP ke baro kawi ki nong kit kam ki nong trei ki unit ki jungi baro ki bala trei stom met bat segi ngai ko beli kerpang ya ki nong kersan ki bahari ki jungi aksin farang yong ki well wisher ki ba don hasenda ki baju kersan na ko benta ngin po so thong jong jong so ban ai khubli ya ki kenhun balang ki beper ki balaya ai ki jing kersan so ban ai khubli ya ki bahayeng ki bahasem ki jungi baro prasnong ki prathau ki patba ro jon hopo konosi api ai ki jing chania sa chi sen nga banganio ban beteng kum MLA naka nai nongpo konstitusi ban mikmat sya ke yang dorbar thau an jong ke jela mekhalia ke jungi ban kit ban ba ya kane ke lengkor kam de ke besuk ngadon kam ka jing kersan ngadon kam ka support kan maulem ke jing duai ke jong pi kum ki pat ba nong kersan ber ke nong chong chong jong nongpo konstitusi ba ki jing khmi lenti ki jong pi ki babun na ka liang jonga kum MLA wa pila penjop hakasin ka ba ar bagi nang la ban tre khamba hakini kisan snem ki panwan ki bukentuk ban pentikna ba gajing penrung ya ka kedin khasi ya ka kernet ka bapra ini le ban buddin ba gade ban urlong gajing pentikna na ka banta ka health sector ke bade gajing persang junga bani khuna ka po so ka po mi di bani yo ka medical college ha ribhoi kum ka aspirational district ka bala itu kerpang da ka sarkar pedeng kaner kone ka wini ki mat ki banginang yakun nang ni sakmat kajing persang na ka benta ban pentikna na ka benta ka lat yo kam yo jam jong ki kun samla ki bi ki jongi la ka di DSC la ka di kino recruitment board ki badon apo kri boy district kum MLA ba ki pat ba ki la penjob in yale kat bala ni ba ki samla jong ka temri boy jong ka nong po si jongi kin la ban yo ai ki lat ki lenti haki tenat ki prepare kila bande ki permanent post kila bande ki master role kila bande ki casual kila bande ki contractual kila bande kino ki batandre so ban ai men sim kun samla ki jongi ban tre sitom haki exam ki pi don la ki de ki exam ban tep kam la ni complete kino ki kam na ki liang jongi ni le kat bala ban don hasenda bat ki kun samla na ka benta kani ka benta bat kumju ro ban pentikna ak bade bat ka pule ka puthi ka we ni benta ba kongsan ban pentikna ba gri boy college kanang kiu saprang sakmat ban pentikna ba ka ITI hanong khra ding de ban plikloi kat bala ban pentikna ba ka Northern Boy College umden kanang kiu saprang sakmat in persang ban pentikna bat kumju ro jing angnut jeng babun ki balang ya umden sinar di blok de ka mat ka bangil sedang ban prudang ini lekat bala ban budin hakini kisnang ki ban wan ban persang bat ki mat ki bade bat kinong rep ki jungi ki sembai dong ki jing thung ki jing tep ki jing salan ki so ki pai nang ta ki nong thanjan ki bi ki jungi ki ba kamai ja ko na ki kam ini le kat bala banwa ki lat ki lenti kumno bani rap ki ba ngaso ban penso ba sisen le e baro nginam la ban le dan re nan persang kat bala ai bu ibor kat bakot kumba phi phila ai biang ka jing shania yang aku MLA jong phi na ka liang jong ngar nganam song that tre akini ki sans nem banwan khamtam manta bingi yo mentre rangka langbat ka sarkar ban pentikna ba kajing mentoy kade ya ki ba kano ko sinjam bangi kum kinong mikmat ki ba phi la penjob ni sim kade hina ko banta kajing mentoy jong upai ba bobun balang le